Kuble phi baro perlok hato phi la thait ban charge ya ka mobile phone jong phi hadu laisen chisngi kumta na du man tagas nge phim don kam shu ban ra ya power bang man kapor namar man tagas nge ngan ban i phi lightly ki mobile phone ki ba don ka battery ba klein bor tam ki bala ban bit hadu ar lais ngi tang chisin charge bat ka ba khambha kalong ba ka doru ka biang hapo ka budget jongphi kumta ke kineki battery monster tongin yapek benengkong ha ka thup jongi de ka Moto G57 power kane ka mobile phone ka don ka battery ka bahadu 9000 mAh ka jings ngau tanat jong kane ka mobile phone ka long ba ka don ka clean android phim yo i ya ki advertisement ki ads lane ki apps bam don kam kumta ka battery ka sa slim bha lad phi kwa ya ka mobile phone ka ba schem ban ka ba khuit kamut ka ba clean kane ka shong dor kumba khat saw hajar du khat san hajar tengka lad phi ko man that ya kane ka mobile phone phila ban lej ha description bat klik ka link ka bangabu ha description phila ban thet nangata khana ba phin yo shibun ka discount to nya phai shaka ba r number ka ba r de ka Realme C83 5G kane ka mobile phone don tang ka battery 9000 mAh hanre ka don ro ka chispa saw pheu saw hertz display ka battery ka sa slim bat ka jingpan don kam ro ka jliat kamut smooth pha kane ka mobile ka bit pha ya phi ki bas ngau tanat pe film lane le game ka dor jongka ka long kumba khalai hajar sanspa tengka tongin ya phai shaka balai number khadu e ya gitu ki ba wat ya ka ba rem dor pat klein bor kane kade ka Poco M7 Plus ka don ka battery 9000 mAh bat ka support ro ya ka live pheu live watt fast charging kane kade ka mobile 5G ka ba kham tat e ha kane ka thup ka ba phi la ban yo hapdeng ka khat ar hajar du khat lai hajar ka Poco kala pan bit bha hapdeng ka dor bat ka bor kane ka phone emperlok ka best bha nag banta gitu ka ba wat ya ka phone ka ba tat dor bat harang kat ka battery ka ba khlain bor phila ban thet ya kane ka phone da ka ba klik ka link ka bangabu ha description bat order nangte kumta ke ka rai khadu jong phi perlok lad phi ngau thai ya ki ads pat phi kwa ka ba clean ka ba khuit te ka Moto G57 power ka best nag banta jong phi bat lad phi kwa ka ba jliat ka screen ka ba smooth bat itnat kumta ka Realme C83 5G ka nabanta jong phi bat lad phi wat ka ba tatam hanre 5G bat ka battery ka ba khlain bor kumta ka Poco M7 Plus ka best nabanta jong phi